ka khana jepang uwei urang lakai football ubayap no haden ba ulames ya ka penalti kanai ka jingjia klajia ha ka World Cup khat khandai spa khandai pesau ha ka jing lakai final hapadang ka Italy Persia ya ka Brazil kini baro artili kiri kilong ki baklan bha hakta kapor na kata kadau baro artili kini kiri kia kenduk ha ka final ka Italy Persia ya ka Brazil ha ka World Cup khat khandai spa khandai pesau final kane ka jing lakai World Cup final kalong ka ba syong shit hadu kata kalong ru ka jing lakai ka bayah khat pha hadu kata baro artili kiri kidon tang kirang lakai ki baklan bat ki batbit bha hadu kata kirang agol jongki ru kilong ki batbit bha bat kane ka jing lakai ka dairu ka World Cup final kumbang itip baro kiri jong ka perthai ki kwa bha ban yo ra ya ka World Cup na kane ka daw kirang lakai football jong baro artili kiri kida tresitom bat kida minot pha ha kane ka jing lakai final bat kida IT load batman sim na ka benta kari kumta kane ka jing lakai final hapadang ka Italy Persia ya ka Brazil ha ka World Cup khat khandai spa khandai pesau kalalong ka jing lakai ka bayak khat bat ka basyong shit pha hadu kata kinong kersian jong baro artili kiri kida ya roi ya risa bha ha kane ka jing lakai na kane ka jing kersian barat ba jong kine ki artili kiri kirang lakai jong ka Italy bat ka Brazil ro kem ailat ya ka bol bakan rong siapo ka gol jong ki kumta ha ka jing lakai kelas step omdon menu ru bala ban penke ya ka jar ha ka jing lakai kelamit ru ka jing lakai kadang ya khat bat syong shet bha bat hadin khandai per minute plus ka additional time omton menu bala ban penke ya ka jar bat ka jing lakai kadang ya khat not na kane ka jing ya khat ka jing lakai kadang teng biang sa ha ka extra time ka balai per minute warla kirang lakai jong baro artli kine kiri kila thaj bat kila jram bha namar ba kila tresitom bat minot bha ha ka jing lakai ka ba khandai per minute Henry kem syam la penok mensem yakinong kersan jongki bat ki kwa bha ban yora ya ka World Cup kumta ha ka jing lakai kelas step jong ka extra time kidang ya khat bat ka jing lakai kelong ka ba syong shit pha hadu kata na ka jing tresitom jong baro artili kiliang ha ka kelas step jong ka extra time ru ompat don menu bala ban penki ya ka jar bat ha ka kelamit jong ka extra time ru ka jing lakai kadang ya khat pha bat kalanang kham syong shit ban ya ki jing lakai ki ba ha khmat ru kumta ha ka kelamit jong ka extra time ru ompat don menu bala ban penki ya ka jar kumta ka extra time ka balai per minute ka lakut no bat om don menu bala ban tap gol ha kene ka jing lakai kumta u referee jong kene ka jing lakai u ha ban penilakai no ya kine ki artli ki tim da ka penalty shot out ha kane ka penalty la shot ningkong da u player jong kari Italy u Franco Baresi la shot ningkong ya ka penalty bat ulames umla ban penke ya kajar ka Italy kaladu jing kerman lawan sa orang lakai jong ka Brazil Marcio Santos ula shoot ya ka penalty ke baningkong jong ka Brazil Henry nakajing tebit jong orang apkul jong ka Italy ula save no ya kane ka penalty ka jing kerman jong ka Italy ka embiang wansa orang lakai ka Italy Albertini ulala ban penki ya kajar wansa orang lakai ka Brazil Romario ru ulala ban penki ya kajar kumta kidang ya khat marsi gol wansa orang lakai ka Italy Evani ulala ban penki ya kajar wansa orang lakai jong ka Brazil Branco ru ulala ban penki ya kajar kumta kidang ya khat mar gol wansa orang lakai ka Italy Masaro ula shoot ya kene ka penalty bat ula light no umla ban penki ya kajar kumta ka Italy kaladu jing kermen biang wansa orang lakai jong ka Brazil Udunga ula yo ban tap ya kene ka gol
bat ulayo ban penki ya ka jar kumta ka Brazil kelatam ya ka Italy da gol wansa orang lakai ubasan jong ka Italy Roberto Baggio Roberto upong ya ka jersey nomor 10 kumta ka jingkerman jong ka Italy ka syong satang ha Roberto ban penyakat ya ka penalti da lalai kumta Roberto ula sim ya ka bol bat ula doi ya ka bol sya ba unsut ka jingket ka bakyatam ha ka jingem jong Roberto ka jingkerman jong ka Italy lada Roberto ula ban tap ya ka penalti shot out kandang peteng Henry lada umla ban tap ya ka gol ka Brazil kanra no ya ka World Cup kumta Roberto ha kata ka por kwa ban penduk jing kerman yakinong kersan jong ka Italy Henry ka jing trang bat ka jing angnut jong ka Italy ka kela da kongpong Roberto ula shoot ya ka penalti bat ka bol ka laher najrong jong uding gol Roberto ula penkthang yakin mensim jong kinong kersan jong ka Italy baro ka we ka Brazil ka la ban job no ya ka jing ya shoot penalti dalai gol la ar kinong kersan jong ka Brazil bat kirang lakai jong ka kilayah kemen kilayah shot kilayah kerhoy namar kila job ya ka jing lakai World Cup final ha ka we pat ka liang kinong kersan bat kirang lakai jong ka Italy kita yampai do nut bat kita ngeusi kthang na ka jing syarem no ha ka final Henry ka jing ngeusi kthang jong kirang lakai jong ka Italy bat kinong kersan kamlong ban yanu jor bat ka jing ngeusi bat ka jing pai do nut jong Roberto balames no ya ka penalti ban penyakat bat ka Brazil Roberto marsin yo i ya ka bol baka her najrong uding gol ka jing ngeusi kthang bat ka jing pai do nut kaladung haya ka mensim jong kumta Roberto nangsu ban le ula suyang hangta ka jaka ba usut penalti bat ulangu ya ka klik jong bat ulayang hangta lakum bayap namar ki syu watang kendiadro kumta na kene ka daw kila parsi ya kene ka jingja bat ya Roberto kum ubreu ubayap dayang lane deman hudai standing kane ka jingja kadang pensa ken mau hadu kine kisngi kiba menta Henry ka we ka jingkeli kelami na ki pajba kiba menta hatu Roberto uyap sisa hakta ka jinglakai ka jubab kalong Roberto yap sisa hakata ka jinglakai Henry la shu ainam ya kum ubreu ubayap dayang namar ka jingyang jong hangta ka jaka shoot penalti ha ka por ba ulames no ya ka penalti ka jingyap hangne ka theo ya ka jingyap no jong ka jing kerman ka jing trang ba ka jing angnut jong ka Italy bandra ya ka World Cup namar kala syarem no ha ka Brazil dalai la ar ha ka penalti bat kane ka dei ka World Cup title ka basau jong kari Brazil na kane ka jing mes ya ka penalti Roberto ula ong ba kwa syu ban ha ka perthai bat ula ong ru ba man kamit ngapo sneu ya katu ka penalti Henry ngamla syu ban le tangkat ne ka khana sepang urang lakai ubayap dayang ha ka history jong ka football Roberto Baggio urang lakai ba phong ya ka jersey nomor 10 jong kari Italy parlok kada sngotenat ya kene ka jingya tu khana ka balingkot ha kene ka video ngabha wat glad ban like ya kene ka video bat subscribe kublai sibun